Kajing beli na ka kitab baning kong gisiem kala nang bakhan yo kad khat shipo hadu bakhan riu. Wileja nong itulopau la yang berolej sya sare phan ban habau la poi ha ka kardop jong ka shnong ha kmi la don hang ta ka wei ka ru kun thei ka bakhar ding yam. Deula khot ika burula ong subha se on ra hanga kendiat ka ha ka khuri bangan yo di kadba kadang lek ban shim yaka ula khot biang eka burula ong hawan ra de kendiat ukpu ha ka kti jong pi de kala jubam kumbau trai blai jong pi im ngam shem shat ai don tang shikam upureu hau kiu bat kendiat kom pnyang ha ka jing diang ren bat menta ngakhar ding yam iwei ar bangan lechen nak benta yala de beriu kon jonga bangin dop ya bam manang changin sa yam deule jau la ong haka whatsapp tingi kilek balle kemba phila ong tang bashat ning kong na ka benta jonga wei kupu barit naw taw pureu bat sawan ra sanga hadien kata sa shet na ka benta yala de bana ka benta kon jong pi na bau trai blake ki Israel ong kumni ukhiu pureu unom theli bat ka jingdiang umpniang kanom suda hadu ka sngi butrai un sapha slap halor ka khendau kumta kalalej bat kalale kumbala pta uleja kumta maka bat mau bat ki bahayeng jongka kilayo bam bun sngi khiu pureu sham theli ka jindiang umpniang kam sham suda kat kum kaktin utrai ya kaba ula keren dau ileja kaktin jong utrai kasam hispa sau pun riu komensim jonga tu yaro utrai de trai ba pene ikijing bat ktin shijunom ubale eka hok hakito ki basha banbeng dei mu uba ajing ba mi ki batngan utrai ba pala iki koidi umensim jonga to yaro utrai ude utrai ba penpai iki khmat ki ba matla utrai ba khli ki to ki bala sha pendam de utrai ba ie ki ba hok utrai ba yada ya uso shnong komensim jonga to yaro utrai utrai kampha mi khun swet bat kariu kan thai henry upen pula me kalenti rius new utrai sanshar junam ublai jong kasion paceng la paceng komensim jonga to yaro utrai kajing puli nak chiti shaki hebru kalenong ba khandai ki khot ar pusau hadu ar pu phra ukre sularung om shaka chaka kentang balathau de kibriu kadur nuksa chongata ka pasisha henry shaka baneng hi ban pau menta kmat ublai na ka banta jungi lemne ularung bantarwa jingknya yala di bun sin kumarung uleng do rang ba shaka chaka kentang man kasnem lemmat kasnam ka bomdei ka jong u namar lada kalongkum ta kunjin daladei ban syayap bun sin hadu pala thau ya ka perthei henry kumba ka kalong wala pau shi siana ka banta shi junom ha ka bakut jong ki jog ban weng no ya ki pop da ka jingknya jong u ya ladi bat kumba labu baki briu kinyap tang shi sien bat hadien kawan ka jing bishar kumtaru ukres dala terwa kenya ya u shi sien bat kit no ki pop jong ki babun ban pau ka sien baar om ban weng no ikapop henry ban palai im ya gitu kibakmi lenti hir ya u kaktien jong utrai kajing bulena gospel bakoi kat kum Markus kalau nong bakhat ar kerekhot lai pu pra hadu basau pusau Jisu laong hakipai ba hakajing hikai jong u dahusiar bahai ki stot an ki bakwa banyai keleng hakijang ko bajan sur bat banyo ikajing kublai haki jaka yo bat ikajaka
Syong bakan sai ki sinakok bat ki jaka bakmat ha ki jing khawai. Ki babam jo ya ka yeng jong ki riu kan thai bat da ka bale male ki pelong ki jing duai ki bajalan. Kin sayo karai penrem ka bak hamjur. Tiu jisu la syong mar persya ka jaka thep jing kan cheu bat ulap pek tho. Kum no pai ba uno pisah ka jaka thep jing kan cheu. Bon ki baru spa ki lano shibun nang cha lawan ka wei ka kun thai ka baduk bat kalano ar damli ki ba syong dor si pisah. Tiu la khot yala ki senran shaladi bon lo ong haki Shisang ong hapi makani kariu kan thai ka baduk kalano khambun ban ni ki cho baro balano ha ka jingkan show namar ba mapi maki baro kilano na ka jing pahu jongki henry makapat na ka jing dok jongka kalano lut point baro katba kadon ban im ka gospel jong utrai